Sa sisen pat ha gani sngi ngadan ni ban ai biang ni fi gani ktien ku jong play. Bat nganget ba kani gani rap biang ni fi ban sngut hu shu shu shapang sur ku jong play. Ka bangi kwa ban Iohsngew ya kama na gapor. Bat ngakwa ngan yai bitenge gani jing hikai kat ba ngampat laban pendep biya ka ga bang sngut hu na ktien ku jong play ha ga jing dei bat kani ga nongrim. Namangala kren alor gani ka part mentangala poisha ka ba san bat ngala dep kren southly kini ki part lord gani ka nongrim ka banga ai kerteng Kumno Ngin Iohsngew no Trai bat ngala penshai fi shibon baha henrei ngampat dep hi namal gidang dan shibon ki ba ngi dei ban tip ya ki jing jeliu le si jong ka ktien ka jong play ki bangi habban skotu shai ba kumangala dep itu ipi ki don shibun ki sur ba lada ki priu kim skotu igini ki nongrem ki banga pen ipi na ka bible ki laban shipriang klumar ki sur baro ba ki laban yalam bakla ki wei ba yala diru ki laban nge ya ka bakla ba ki laban poi ka pat ka pra ka klumar ka jing ka jing do jinkerman ma ka ba khat do ki laban poi ka jing babiru namar ba kim skotu ba ya ga sur ga jong play. Tenga kwa banga nong lepai fi u play de ba kwa ban kren ku banga ladap ong de ku pai ngi u kren shengi lingbao men simba khoi. But u jisuru aba u kren shengi u kren be tang lingbao men simba khoi. Nama de u men simba khoi u badon bat ngi hagini ga pertei. Na kren shi kren ni kata ba don shibon ki brio ki ba mju kham kren shapang u men simba khoi. Kim ju kham perkhat ru shapang u men simba khoi. Bat ki shakriyo play ya hagani ga pertei ngiklet ya ka taka presence lani ka taka jingdon rakat ka jong men sim khoi hagani ga pertei lani ka jingdon rakat ka jong men sim jong play haga jing im jong aba jong fikum ki bangai haga jing shisha ba jisu kiu shubnang ula dep don ka jutang ka ba yete bat men sim khoi jong play da ka ba ong nganom ino kon sweat ifi henry kamento yang abang leit no naman nda habanga ngalet no ngan pha yo wei par unong pentingan utaw de men sim khoi ba undawan un long bat ngi un shong bat ngi un don hapo jangi te de na kata daw hadu men ta sngi ki bangai khambon ki poi ga jing de na mar kim Iohsngew yo men sim khoi jong blai ban hikai ga jing sang ngilak klet no wat kita ki ba ong ba ngi ya ga jing shikri ka ba kanjaman sim ru khambon sen hi ngim ju kren shu shapang men sim khoi shapang ki jing ai ki jong blai ba de na kata daw ki bangai ki la shu sa kumto ba shu tip yo men sim khoi andai ki klemla ia ga ban penlong yu ukum utaw badan ka long renyang lani utaw person te mentag sngi nga kwang anong ifi ngan peteng bang ni ka jing hikai kabanga ai ia ka ju hi ka nong rem kumno fi Iohsngew no Trai ndrei ngala kren menagani ka voice ka ba aspasan pupra aga jing dei bat katuka point ka bang kren kumno blai ju kren shingi ngala bu ia ka point ka baning kong daga sur ga jong men sim khoi bat haga ta ka nong rem nga kwang anong pat kan ria dei haga ta ka ju nong rem ngan peteng biang ngalapan i ba ublay ukuran shingi daga surga jong men sim khoi haga rukom ka ba buon ba haga bang lakren te kawai na ka ba men sim jong blay ukuran shiga jing im jingi ngan peteng biang igani ngala kren ba ha janai ka bat ngada kwa ngan peteng shushu iya gani na mangampat dia nama kini kiri ko point ka ba don kam tam haga jing Iohsngew ya ga surga jong blay fi ga ta dai daka nuko rukom men sim khoi ukuran show banget shanga ba chipi ka point ka ba kodor namangan ai fi digi point ka point ka ba kodor ka bangala kren kadai ukuran shangi lingbao men sim khoi da ka ktien ka jong play ka ba im bat ka ba don war fi ngalapan fi ba men sim khoi jong play udai ubayalam ngi shiga jing shisha jong ka ktien ka jong play
But lada kadai yang abad fi banginio i gijing pelat, banginio i gijing penkia, banginio i gijing shai gijing em. Fidei pin sngot ho baha ba pidon kami o mensi bukhoi. But pidon kaman puli bahaya ka Bible. Namar ublay nda ukren, un kren shangi lengba ka ketien jong blay ka badan ha gijing em changi. Kata kadai ka ba nga sotunat pala. Balay ki brio ki shai lambakla. Fite balay ki brio ki shai lambakla day tang hai tai point. Ba ki shai lambakla nda habadon ki brio ki ba ai ki ketien. Ki jinget ho lupa. Neki no ki jingpen pau. Nda haba kitu ki brio yala de. Kitu ki ba let pat duai la ne. Ki ba syak duai. Yala de ru kimdan ke ketien ke jong play nang no ru kimdan. But nda haba kawan ke jingit ho lupa kimla setiai ke ban sngot ho. Laka diga day, nikam day. Nama balay, pimdan ke ketien jong play tak daw pingai lut ye ke jing ong jong ki brio. But nda haba ngi snap kumangi ki bala khamye keren ke ketien ke jong play. Besi balay yat bun snam bat bangi la Iohsngew. Ye ke ketien ke jong play bat ngi la yat na ka wei ka level, syaka wei ka level. Hadu bangi nda kham sngot ho ye ke ni ke nongrim. Nda haba ngi Iohsngew pat mangi ye ke taka rukom ye thu lupa ngi sngot ho. Baka ye teng kho bat ke ketien ke jong play. But nda habang Iohsngew kum kata ngim tre pediang, nda kitu ki priupat ki bamdan ke ketien ke jong play, ki pediang ye ka. But nda ki pediang ye ka kapoi sya ka babak la. Dan ki bayo jingit ho lupa ba pinsa lese pinsa yit ho but ubriu jong play bukrau. Dan ki banga Iohsngew kum kataru. Hre ki poi pen man sya ka syong man ka ba ulok ko poi sya ka di ka bam sya ka jing kelumar bat ki keli balay ngayo ka tu ka jing tu lupa bakan se kendu bat ubriu uba syakri Trai ngapoi pen man sya ka ni syong man badan ka bajaburam fi hakita ki rukom ni ngamla ba dia tholo di fiang ni ngala Iohsngew ki bri bishu yat hangta ban shu yat ka jing thos ni ka jing I pau jing tu lupa but ki klem sngo tho ublay kren blay pen pau wai di tu pau ai lot ki ek ebra ublay ding uba kren hado men ta sngi ublay uba im ukren jing no men sim kho limba tin ke jong play ndrei bon sien ngim ju tre ban snap e ka jing pen pau la ni ke jing yo I la ni ke jing tho lupa ka ba dei kat kum na ke tin ke jong play ka ta ka dei ka ba pen men sao palat ya ke jing shakri play ke jing I ni sngi ke khadu fiu I ngala ngan pen I fi nang ni khndiat ke ni ke por khna manum slam ngan peteng biang ini ke jingi kai na mga tip ba ni de badan kam wali kan ria na ke tin ke jong blay kita ka de ga banga kren nang ni ko mu briu pa don jing ke kli ngada mahamru ipi nai kan ria na ke tin ke jong blay kat bala ingan ong ipi wat chu priang klumar wat chu nget klumar ya ke ni ke sngi na magi de sngi jong jing shikor sngi ke ba pin poi shi ke jing klumar ke jing em te ngakwa ngano ipi da snap hai ke tin ke jong blay tip ba ke tin ke jong blay ka long kumno fi ida pi pulia ka gospel ka jong Yohanes ka lang ka bakhat sao walay tahat ngan pulia ka nang ni si kumat na mga kwa ngan da pensyay bay pi ka ay ka ketien ka jong play kum no man sin jong play kuran lima ketien ka jong play pi pulia lang bakhat sao da pi pulia ni khat ba ar pulay jisu ang ni jisu le yut ho ula ang lada uno no ru u iet yang ha un sumari ka ketien jong ha dan pi po nga iet yu play nregi bom tre pat ban iet yu ka ketien ka jong play wang bom wang lada uno no ru iet yang ha un sumari ka ketien jong ha dan ki brio ki bom iet ki ketien jong play bom sumari tin jong play ki iet ki ketien jong ki brio filet be ki brio filet ngap ki jing ong jong ki brio rega bang kwa ngano ki fi u play dan kami ki brio jong play tang ba pi haban ngap ki ketien u play he ki brio ki bekran ni ki jing si sha jong ki ketien ki jong fi u ong ne la da no no iet yang ha un sumari ki ketien jong ha tiu tau kpa jong ha un iet u bat ngin ya wan u bat ngin ya sa bat u utaw bam iet yang ha sumari ki ketien jong ha ba ka ketien ni ka ba Iohsngew kam lang ka jong ha hin re ka jong tau kpa bala pha yang ha kini ki ru ngala krena pi habang adang salem bat pin re utaw no pentingan no mensim ko yau ba tau kpa un pha ka keteng jong ha utake un hikai pi ye ki baro ba un pen ken ma pi ki baro ya ki bangala ong ma pi fi hang ne kani ka ketien ba krenu jisu ne kamot ba hagapor ba jisu kren ki senran kimpat la ban ngap lut ye ka ketien ka jong play but usong ki bangala krena pi ya kini ki ngala krena pi bangadang salam pi
Henry utau no pentingan umen khoi nda wan bo paun pa ga keteng ga jong ha un hikai bi ga ni ka un kren un hikai bo hikai mo un kren shangi ya ka ktien ga jong blai ka ba uji sura de ai shangi ka bo blai la ai ngi ga bible un hikai ngi ga ga ba ktien jong blai ga kren shanga no fi ga ni ga po un hikai ya ki ya ga jing ma ka ni ga bible ga de ga jubab ga jing mdan kat aga pertei mdan jing tho aga pertei kabala man batai lut aga jing jong breu light na bible kadai ka prophecy ka bo bleu la dep ai pa ye ka ban pen I ga jing jong breu but klemo man sim khoi finom la bin sku tu ika and the people pat ye ka bible da ga jing pen pa ba ga jing pen shai ga man sim khoi ka ta ken ka dai ga jing pen shai ga ba dar na ga tien ga jong blai kaba mensi mo ko joblay uwan man crunching ida kitin ke joblay nagata ka daw fi habandan ke kitin ke joblay jing mbia ban e kitin ke joblay ngan pen inuk sai fi the bible yegi de khatba bi pule shti shi hebrew singa ba na bi pule shti shi hebrew la na ko besal ka khat ka ba khat ar ko ang ini kitin ngan da pule ke ni kitin ke ba ang ne na mar ka kitin blay ka long ka ba im ka ba don boar ka ba khamne ban ye ka white lam aliang suti na fi puli bahai gani ngam dan poangan krendot igani namar kadai be jilio ne u ong ka ktinu play kadai be im ning kong ka ktinu play mde be yap kadai be im ka ba ar kadai be dan por ka ba lai kadai be khamne bani ga wa lam alyang suti kum no ne ka nep namar ka ktin ka jong play kadai be dan jingpen sle kadai be dan man sim ko jong play ka ktinu play ka ba khlem dan ka jing dan rin kat ka jong man sim ko kam dai be nep kadai be luan kadai tang ka kot pertei la da kam dan ni man sim ko usaha ni ka tinu blai ka de ba em ning kong ka ba don boar ka ba khamne pa ne ka wala mal yang siti ka ba leyu ka ba pay hadu ka ba pen khat ga jing em de ga men sim ye ki mat ba de ga clench in ru ka ba bishar ga jing ba ga jing tu ga don non dan ki priu ki ba per khat ba ngan le cheta ngan pha du wai hang taun ba tai ngai ga jing tu ga jong a ban tip ngalong kum no nang ta ki priu ki long kum no ba tai ki priu ngani thu pi ubri tip lot kan ngani thu pi ubri tip lot re ka tien jong blai ga ba em ga ba don boar ga ba khamne ani ka wai lama liang suti haba on ka ba pay ka mat ka ba penya khlat kala ban penya khlat e ga jing e ma de ga men se mi gi mat ba gi clench ing ka ba bisha ne ga jing mot ba e ga jing tmu ga donon ka ta ken de ga bible ka ba nga ko nga pi ka ba blay kuren de ga tin ga jong blay ka long kum ka white lam ga jing im jong brio ka penya khlat ba pindu tip ka ni ga de nang tu ga ni ga de kum tu ga ni ga de na men sem ka ni ga de na ga mo ka de ga met ka ni ga de ga jing lo men sem ga ni ga de ka ba bisha ga jing mot ba ga jing tmu ga donon bam dan jing thaw ba khlem paw khmat jong un de ki bro long lung khoi ba ki paw persha khmat jong u ba haw bangi don kam kata ka de ga bang ko ngan hoi nga khlem kren lot ini namar kan slam la ngan pen shai gi ga ba pen khlat gi jing em na men sim ter ten re nga shikwan pen fi ba la da fi yo ia ka bor ka jong ka u men sim kho jong blai u ba kren chi da ga ktien ka jong blai da ba blai kren chi fi da ga ktien ka jong blai ka da pen shai ka da re ga jing em jo kada pen ikhlal e jing e mari gamen sen komot kada pen shai e fi gano ba day gano ba day gano ba day no play gano ba day no brio gano ba day ka khtin jom play gade tang maka ka bala ban ne khomta fi pule na gishiti ka jong petras sengan chipen e fi kindia ka shiti ga jong petras ka bot ho ka ba ar ga shiti ga jong petras ka bot ho o ang ini kiten fi pule na ga shiti ga ba ar ka jong petras ka la na ga banin kong ka khat ka ba khat mriu ka ang komne snap ngan pule naman ngim shibla bot no ye ki puris kam bala thau nang sian ti men bala pentep abi ye ga bor ga jingwan try jing Jesus Christ ring la yo long ki nong yo I ye ga jinglang buram jo namar ula pediang no play bo pai ga jinglang buram ba ga jingpan buram men bala wan kat kan ki ktien ha una ta ga buram khra ba tin shan ye uni long khon jong au ba e au ba sngo ba e ti ye ga ni ki ktien ni la yo sngo mangi ba ga da wan na beneng men bangi dron la mat u to lom ba kan tang pi ga ni ki ktien ga ba ki yo sngo ka ba wan na beneng ka por bi don lang ba du jisu alor jong tu lum jong jing kelador kani ka ktien ka pen kelador riu petras fikani ka ktien ka ba wan na blay ka pen kelador ngakwa ka tagen ka bat yu petras do ki snigi ba khado fin lap ki prophecy ka way in ka way ka ba wan na ki priyo ka shu late ka shu wan shu pen sangat na ka jing mot shu pen sarong yu priyo shu pen long excited yu priyo ka kot akabam po shi ero Henry ka prophecy ka ba wan no blay daga ktien ka jong blay
ke krau palat ke bat yu petra sadu ki sngi ke bakhat do jong ke jim bau sa tho buang nga klemon ang ne banyalap pi ya ke puris kam kan ringawan nga de long nong yo iba nong yo sngaw i ke tien ke bawan na pedeng bat kan ke tien ke wang ke khat ke bakhat kan dai sngaw ngan pule ke ne wang ngadon kata ke tien he snga ba wang ni don kata ke tien ke jing thu lupa bala khamben scam haga ba pile ba ba pipin sha skor yaka kumba haga sharak ba tingchan haga jakabadum tatnda kan mi kesngi bat ulur shai unami agi do no jamfi haba pi tip shuai gni ba umdan gi jing thul pa na gi jing tho ba khoi ka balong na gi jing ba tai briu hi fi ndan ji thul pa ba na gi jing ba tai briu fi ba pi bin tip shuai gni ba umdan gi jing thul pa na gi jing tho ba khoi ka balong na gi jing ba tai briu namar mdaka man u brio lawan ge jinga thol pa manno manuru hande ki brio ge la kren nau bleken habla pen ki ki do men se mo khoy ka ba mot ge ni sngi pidon kaman te bahai gata ngan se kren chero mi gata ktien kumno fin itho ge jinga thol pa ka ba wan nau blay bat ka ba khlem wan nau blay o juang to thol pa dai o to brio to bkhra em fiaban sngo thu ge ni nang dem ngan se pen shai jedin hare ngapen iswang ne ba ke jingkran ke jauh men sim ko ke sur ke jauh blai ke bukuran ba men sim ko kuran ba ke tien bat ke ba wan ba ke tien ke jauh blai ke pen scam ke brio do ba ko ngam ko afini le kai ngam ko afin sia be kum to ngam ko afin mare kum to kleng nama kani ke be kleng ke ba mare kleng ke sulong ke ke bu pun snut na di kampen poi vision noro nak ta da bin puli u pol de kren ba ha ka shiti de jong ko butho shau timothy ya ba ar ka timothy ke na ko ba sao de puli le na ka shiti ke ba ar timothy ke na ko ba sao na do khat men ko ang nga hukum khmat u blade just kus bu trai u ben se bishar ke ba im ke ba yap bat na ka ta jingmi pau jong u ba ke hima jong u ba men ya lap ke ta ke tien to ya mi na ke ba dei por ba dei por pen ngu snang hikai da ka jing sha slam ba ro ke jing kai na ma ka por kan ja haba kin om sha skor ye ke jing kai ke bajanai hare ba gidan ki skor ba ini kan tan na digi no kai khat ba kum ke jing kwa brai jong ki bat kin pen pai no el ki skor jong ki na ka jing shisha bat kin pai khmat chi puris kam fi haba nga kran ne what like pai ke skor jong pi na ka jing shisha snap ye ke jing kai ke ba dei na ke tien ke jong play o ju snap ke to ang kum ta prai pen pa nga kum ta salong kum ta salam ta nga kwa ba bin de pichar bai ke ta kapag ko wat new bengi ti solo pandre wat chungai lut pat igi men sim baro shiti ju yohanes ke butho i ke tu shiti men ko no basa o da tin ju igi men sim baro lagi de ne no trai kini ri sni bu bia ban sno thum ta wana mar kan poi ko por gi briki num pincha skor igi jing hi kai ge bajanai hade ba gi dan gi skor gi ba dak gi ni kan tan na di gi nong hi kai ka ba kum ge jing kwa bra jo ki pen pai no igi skor jong ki na ge jing shisha fi katak ketika bangada kwa palat mentag sni bangan ong fi blay abu kuran chingi adu mentag sni kuran da surga jo men sibu khoi baru men sibu khoi abu kuran chingi kuran lingba ke ktien ke bu khoi ke jo blay nganget fila shai ngane na kwa ba pin da shai ba ngane o blay kuran da men sibu khoi lingba ke ktien ke jo blay Kamburam ya kektien ublay bani kektien brio. Kamwar ya kektien ublay un sakren shafi naman sima koi. Balay ka Bible ka saong puli bat pusan. Hindi ka bapin siya puli ka Bible, hindi bapin pusan ro. Ka pusan kaday bapi island ba umansim jong blay un kren shafi na kektien ka jong blay. Kendiat kan siya ajing mot ifi. Lada fidana yiyang ka padana padang ka pat ka para. Mdan prophecy ka bala ba nirap ifi. Nray, lada fi puli ka Bible. Wad ka khamat jong blay da ka jing jamat. Puli ka tini jong blay try ka rin nga le. Umno ni ka jing e. Sapet lada film ngay nga. Blame ko rin ifi na ka Bible. Baka wan ra nang kong ka jing hon nga mansim jong fi. Bat pintip ko no ban le. Da fidana ka jing e ka siong kha siong man. Pim song thu song thao. Nga kwa ba pinom le mare ka lang man kalina gibriyo. Nray, siong haga ktin ka jong blay puli. Dan jubab, yung siyang kasyong man kambon,
na ketien ke blai ba ke sepoi ke sngi bo men sim jong blai un ke dau fi na ke ketien ke jaw ba phin lam ka ta ka dei ka ban pen scam pi ba phinom klumar ha ga ji dei ba chong kha chong man la da ka long ha ga jing khat ke jong blai o chu komen ne to bo ang brio so ang trai spin kampi na yo jing pen pa bo blai uns pen sle fi us pen kam hat ka dan kam rei nga ko nga nong fi u chu nge ga jing ong jong ki wei na mo blai kwa ban krenia pi hi na mo blai kwa jong pi u kwa ban kren pi na ga ketien ga jong blai ta ka meditate pusan ne ga ketien ga jong blai pin so tho i ga jing khat jong blai ga jing em jong fi fi da dana ga jing pang ko mga la dep ong ga to go voice ka ba ars pa san bu pra fi dana ga jing pang pim so la duai ndre fi la ban meditate ban show puli i ketien ga jong blai try kreninga ba ung da krenu blai fin dep ning kong e kan pan luet e ga do no cho fi ba nda ba fi yo i to ga ketien blai ga ba pan luet e ga do no to re ga sur ga jong blai ka ba kren ba mun sim ko ga dan bor ban pan luet e ga do no cho fi ba pin yo jing pan kia aga to ko bor de nak ta daw nga si kai fi na mar ba nga kwa palat e gani bale nga kren hado arpat e gani ka ba yedei bat kani ka ketien ga jong play na mga yo i kani ka dei ka ba usai tana kini ka sngi unya le iki priyo ban pen kan ria iki priyo na ka ketien ga jong play ngai aka snap tin ga jong play kren aka bat ki priyo kim sngot ho la ka don em no babel sungai iki priyo baro i bakren na man na de kim da ne ka ketien ga jong play nga chai ong iki priyo bro ba de firu men ta sngi ong biang la da pi snap ene ga jinkren jonga da snap da puli tu git khat ke banga kren ka dai ne em na ka ketien ga jong play tong ine ya chikmat halol jonga ne ga ketien ga mga ong da ka nukur kom men sim ko jong play kren shingi ka ban ning kong point ga dai da ga ketien play ngai pila shai kaba ar ka banga ko ngan keren ka di por ka dai lada pi poi ga jaka ka ba pi klumar snga ba ne kan kaneru kan ai pi ka nongrim ka ba shai ka nda pi poi ga jaka ka ba pi ling a pi pisa pi klumar bat pim tip shu ngan le kumno pi dwairum so thu so thao shime ga rai ga jing im jong pim so thu so thao kawan ga jing klumar kalong klumar kum to pina yai baru play aga jing yai inti pin poi be kum ha ta jaka ngakwa ngan ong fi what ju pun ngan ong kum ni snaba lada pi kwa ban snap ye ga sur ga jong play u play kren setia haga jing ki win u play ukren haga do no jingi daga jing suk ga jong play da fi yo ye ga ta kan pen long fi bapin like na ki iki e ga jing ngan ai daga jing pen shy fi ga ni ga fi snap ngan pulish ma khandia fi nang ni ga bible na ga shitish ki konen ga benin ko la nang ga khat sao le fi puli ye ga khat ka ba lai po lai ka on namar ublay umlong ublay jonga jing ki win henry ga jing su ken fi fi puli ga ne blame de play bu kren na ka por ba fi ki win pen ki win ro fi ublay uba what happening jonga jing ki win ro u pen jai jai shwa fi kat la da fi kwa ba ni Iohsngew no blay fi di fi nang bahaya ga ne ga bangan hikai men da sni wat la da ga jing im jo fi ka ki win rei la da fi kwa ba ni Iohsngew no blay fi ni idan gibreu la dan jing en la dan ga problem shu yam shu nyar shu le chi gibreu shu padu ai shu hala shu long panic shu ki win shu long kum go eriong kum go sao bat ki perkhat bau blay kren ki tu ko pa em kam dei kum ta blame de blay jong ga jing ki win de blay jong ga jing so sila dengan shu yathu ifi kindian ang ne people in the bible man bau Elijah upet no blay de blay ko siu hinlap ba nda ha bau blay ukraine u Elijah krente na ga eriong no jumai how to lom harap aburi ka kram shipuli na ga kitab kisiem ga benin kongkol na ga khat khandai ka bible ka ongum ne sngam ngan pulir khat ar ka ong hadien kata ka bakhnyu jumai sagading ndre trai dan ka gading judan na poka no ka bakheting ka ba eriong ka jumai dan but hadien kata gading sagajing sawa ka ba jam chai chai
hadian jong kata gading da sngapa dan ni jong sit perkat bet ngakuang nang fi no me asngau yo blay yang to bagu kong hadian kata gading sagajing sawa ke bejam jajai ti habau elija ula Iohsngew ye kata ula tapi laga khamat bat dalaga barandi ba ula mino ula yang sintur ta krem hakmi ke ketian kalawan ga baong mele ayu hangne ko elija fi hilap ba ublay uwan man kren yo elija ma Trai yang nang tahu eriong nang tada ma ka bible kong ka eriong ka bakhraw ba jur ka kat kilom na pen ling khot ling khai mo siang rei Trai sim dana ka tagal air adi ka tagal air sa bakhnyo jumai ni Trai dana ka tagal jinyo jumai adi ka bakhnyo jumai sa ding de Trai dana tan re adi ka tagal ding ka wan ka ba jam jai jai hang tau sa Iohsngew elija ia ga sur ko jong play bat usa snut ho igi jing khat jong play yang ne bat usa lech khmat ban pensles iem ia o jehu bat ban lech ban ma da pi puli lot igi tu ga lech u lech ban khat se o Elisha bu no prophet aga jaka jong fi da fi kwa ban Iohsngew igi sur ko jong play fi hap nang ban tip bo play jukuran da ka jing ki win ukuran da ka jing sok ala da fi yo igi ta ga jing shai min da ga sngi kan pelong fi fin shai kan ungat fila jukun mau yu gatu ko bo jisu singa nam de pule kan ungat fila kan mau yu bo jisu abule e ke kamba ya ka ban besai ki sana jar ki rangba tang dagi santali ki pu berarti lagi doka Allah keluma senral la keluma pelaj no ini pai ba dai ni yo bam ki priuru lai thangan la jandum ne kumno la keluma ni yo ne o jisu ang dai ma phi ban besai ki senran la keluman ni besana ma Andrew Andra gitu ki ma gitu ki pu santali no tu khna red le ayo jisu ki perkhat be bun ne kamba jisu ma umta o ang ni senran ang ni pai ba ba un shong shania hau plang san po bat ki senran ki hap ban pen chai yo pai ba bat ki hap ru ia ban shong shania fi ke jing yang i menta ga dai bangim jiyo ikamba ngim jiyo Iohsngew yo sur jong play kadai bangi ton palat aga jing klumar aga jing ki wen bangi jenjar ta ada de pule ga tu ga jing jao jisu umle kamba yang jrong lung bat itu ki do kha artli santli ki pu ber artli ki do kha ule amno uong shua penjaja yo pai ba pen shong shania au plang uda angru shong sanpo ko bomot wali ile na mer wat ye klumar shong renti dadon ka jing renti blay de blay jong ka jing ki win de blay jong ka jing sok ang shong tik sanpo pada dien be le jet sanpo ke shong ba kala kenja ka tu jaga de hanta usaduai pada hanta ka seja ka kamba na fi kwa banyo i bo blay le kamba api pedeng ka jing ki win penjai shuai lade pentengan shuai lade don jaka wat ye shong lang bagi briu bi keren klumar rung marwai shika kamera penjai la ga jong jingem mani utrai snap ga sur ga jong play but la da fi kwa ban tip ka dei ne em ka sur ka banau play ka sur jong play ru ka dei ga juhi ka dei ga bo play kurani fi ga jing so ka bo da no chofi awas ngot na de kata ka dei ka bang ngot na de nda Ukraine blay shiga jing im jong fi Ukraine da jing suk min sim jong blay Ukraine shipi un ra ga jing suk ga da no jong fi ai nuk sai fi kum ne ba pin chai fi don aru ko ma ga jing im jong fi din ba pila IT ka wei ka kli jong fi ga ne lam fi ka wei pat ka do no jong fi ru ga ne lam fi pi poi ha pedang ki art li ki jaka ga ba pim tip shiga no ga lat ngan lai ka khli teng ka snog lomar ka do not jong fi pat ka do na jaka ka balong jai la da filong jai ka do not wat jus ngap e ka khli jong fi bade yang tagi pri bo bon ba ki ya da ga jing sngaw ka khli ngak wa ngan pani fi ga ni por no play kuran fi wat sha ba ga jing mo jong fi kan klumar ka do not jong fi ru ai ka long peaceful ka long jai ka long quiet but haga ba kum ka ta por no play kuran shapiru fin lapi ke surga badai no play ke dai buan rai ke jing tengan apa men sim fi shimino no rai la kawan ke jing tengan apa do no jong fi kawan ke jing suk ke jing scam ma men sim jong fi kata ke dai ke sur jong play
Rei la fi shime ga rai. Pi ngala duai rei. Pi dang kelumar apa ka do no cho fi. Pi dang kiwin. Wat pat shim rai. Namar la da kadang kelumar kampat don jing so kaleng aga pisa. Pimpat Iohsngew no blay. Rei ndah ba pi wan ga jing so ka jong blay ga do no cho fi. Hang ta vin so tho. Ba siem jong blay. Kuren shi ga do no cho fi. Da ga jing so ka jong blay. Bi nga so tanat ba da pi puli rishiti shiki koren ka bading kong. Kalau nang ka besau, ka bekhat sa ka khat ka balai ka ong utau ba yathu lupa ukuran ga brio ya ka ban tai ya ka ban pentengan bat ya ka ban hikairu. Fi ka sur ka bawan no blay leng ba hibrio ru la ka wan ga jit hu lupa fi. Mdai ka ba pen sarong fi, mdai ka ba pen no men sim fi pen tiang fi. Handai ka dai ka ba tai ka ba pentengan bat ka ba hikairu. Ka ba mut kanu sur ka ba wan no men sim jong play ka dai ka ba wan ra ga jing sok shopo jong ka no chofi ka ba pen scam me fi trai but piti ba pa ka no chofi ba ne ga dai ka ba tikna ba play ubu yang abangan le ka fi dai na ka daw na fi puli ka gospel ka jong Yohanes no ma khat sa do khat ba pun rio u jisu ba tai gam no wang men sim jong play udai unong pentingan Beli ong nong pentingan namar nda haba ukren mo pedeng jong kejing kelumar fitengan jai fi suk jai ayo idan ki beri ki bengai bisyo met ngalale padu ai setang ngalale kom ta na kelumar ladi sumare sesitu pilang kum kai eriong kum ga lele wali mot bau ble katu ga kejing law men sim kam dai pi haban ban snot hu shai gani ba kejing pen kia kawan nda haba pi shong ga jaka ga balong jai but pin lap nda haba brio ula nang ye gani nda haba ki banget kila sngot hu ye gani finyo iba ka kambakan jare naman nda haba pi snap ye ga sur ga jong play finyo iba ki brio nda kila sngot hu ye ga tinu play ga badan ka jing pen sle ga lawan ka jing tengan na ga mensem wat ka jing pang ga ba eru kan kia ne mala dem ong fi wat ka jing pang ga ba eru kan kia Kambon de kibriu ki dona penengga kumar mare wat piu I wat tang kibriu ki bele fa sumar doktor la lechi sngi nang ta la wani thu siki wei ta sha ta long kum ta lech se sumar kasi nang ta lech se chu copyright lech se ta park hem so briu lech se scanning lech se doktor kle lu ntu ber khoi msu thu su thao na ma bele wat ka ba kin ja do ru kalong kum ta mpoi sinu sinu ru kat no ta ma ka ba kin ja min sim long jai shong baru try do I la fi kwa ban snap I gibriu jong play snap I gibriu bus not ho ban kren tien ke jong play kat kum ke jing shai ke ban no men sim jong play de ke tien ke jong play katakin kan ya rap ke jing im jong fi bupinum klum ara ke jing im fi hap deng jong ke jing ma hap deng jong ke jing klumar ngakan mau nga masai sngot na wali snoi ngan itu fi kana makan ya rap fi Nakin mau nga doon na parang tension ka bakraw. Mo kung gibriyo ka siya kriyo ni siya ikan do yaki mo yaki taki eryong nga jingem kiba mo kiba hindi siya ka problem lajong hindi siya tang ka problem kala day ka ika bamla siya man le kung nulas ng manong man siyang no try ka no katum no to su ta ka clear mi tiamen mi sango ko maka clear kan pat nga lapoy ko mga nagajaka duay rum su tu tao le kung rum su tu tao Hadu basngo ko man biet keklian mar bamiot hiaro. And then the pipulin nga he mot map ngan rei agaway gesni. Kani gade ga mga aingo palat il try. Baleng sa hikay fi de mar mga shameladi. Ba agaway gesni. Hapdeng jong kata ga tension kita ga jing ban kia jong kita ga jing cha saudong ga jing. Kipa nga perkat ngini keren chu ka la type la nya. Hakaway sni nga yo ka katian no try. Katagaday na kitab sam ka nang kabalay pulay. Nagadakot ka ba shifhautar dar. Ba ang utray upendo ya ki jing perkat jong ki jaban rio. Upen le no ya ki jing mut jong ki kan jaban rio. Ka jing perkat utray ka ne junam ki jing mut ka do not jong u pateng
lapateng benrio. Suk kata gajat benrio ko bo Trai long play jongka. Bat kita ki brio ko bo jet malong ko jing yok kenti jong. Ndang pule ngene ka wan sene ktien ko bo ang khat bakhat san ma u ken bo thau dori ki do no jong ki bara. Uba perkhat ya ki kam jong ki bara. Matsen yo eta ki ktien ngong Trai. A blay. Nga ai ngoi nga jalmat nga kemen. Kawan ke jing suk ka do no. Playing Trai. Nganom pensi tome ke jing perkhat jonga. Namar wat ke jing perkhat jong ki jait ben riu kita ki start ke pertai. Mepen le no mepen kala khong pong ke jing perkhat jong ki kenja ben riu. Tang ke jing perkhat jong play ke ban ne junam. Ki jing mot jong upateng la pateng ben riu. Ma u ken bo tau dori ki do no jong ibaro. Baru bo perkhat iki kam jong ibaro. Matsen yo kata ke tien ngau Trai. Nganom pensi tome ngan perkhat mga dai ma meu bo perkhat inga. Bat iya ke plan ke janga kanom long re ke plan jeme kan long hang tanga yo ke jeng jat hat bat nga salong kum ni mga long. Bat nga kwa nga nong fi abang nga keren ni fi nga kwa nga nong fi nga keren da ke jeng isyam. Nga keren na malbang amat. Nga kwa mga nong fi wat juk lumar. Syong nga pini kendo jeng pini kendo jeng lumar. De hang tabo blay kwa fi finong jai jai. Sengap bejar. Syong baru Trai. Money you play. Puri ke ketin ke jong play. Hang ta fini Iohsngew. Mensim jong play ukuran fi de ke jingsuk ke jong play. Banda ba ke jingsuk ka wan teng teng ha ba ka wan na ke ketin ke jong play le le. Ka wan ra ke jingsuk ke da non. Ba ke ta ka penjat ha fi fini ot ya sok. Ba ke bri ken se yo e fi ba fi jai jai wa ra pedeng jong ki eryong. Namar pi don ke jing Iohsngew no Trai. Tengah nganget kene ke jing hikai kan long ke jingger khu go ba khrau ke jing em jong fi. Tong adang don Paul sa khendiat minute. Mo. Sa ko sau minute san minute i. Kawai ka ba ublay ujukuran syangi. Da mungkin mau ngampat ya like now mensi mo khoi. Ukuran syangi da ke sur ke jong mensi mo khoi ke benengkong da ke tien ublay ke ba ar ngana hikai fi da ke jingsuk ma da ke jingsuk ke jong ublay. Nang ta ngan peni fi ne ke par ke balai. Ukuran syangi da mensi mo khoi. Hagano gurukon. Ukuran da ke jing pensle. Ka jing pensle fi kadai ke badan bat mensi mo khoi job lai. Fi nga sngosen ya ki bobuan ki brio. Ki bakren persya yaw mensi mo khoi. Ki bakren persya ki bakwaro war ban sngot ho ya ke shabano mensi mo khoi. Binum la ben sngot ho. Mdan mano ro bala ben sngot ho. Yano ro shabano mensi mo khoi job lai. But haba piyo priang mensi mo khoi ublay jupen slero ipi da jing pen slero. Pi ka jing pen slero kadai ka bor ka bo play u ai ho brio. Ba unla ban le ba ula ban sngot ho iki ka jing. Pet ngan puli fi na ka Bible ka jrong ba ni. Ngan puli fi ya gani na tharai ngan la ban pensyai fi ngam tip lang la nen pendap lang bla ngan peteng biang gani agari ka pat ka ban wan. Tong ini puli shuai gani. Ka shiti ka benengkong ka jong Yohanes ka lanang ka ba ar. Ka khat do khat pra ka ong kum ne. Ku khon hep ka long ka por ka ba khat do bat ku ma bi Iohsngew. Bau tau be le persya yo Chris uwan wat mentaro la mi no shibon ke be le persya yo Chris nang ta ke ngitit ba ka long ka por ka ba khat do. Kila let mi no na preng jingin re kim sim la long nangi na mala da kila long nangi kin dala sa lembat ngin re kila let mi no kana man yo pen pau ki ba baro kim long nangi. Sapa mo khat bar po ko. Henry mapi pidon ke jingpen sle na uta ubakhoy bat pitip yaki baro ngam sim la tho api na ba pim tip ya jing shisha re na ba pitip ya ka bat ka wairu ka balam ler kam long na jing shisha fi la ngan sapule ne pi ka ka bang kwa ngan pini fi Ukraine Japan ka por jong ka jing shukar Ukraine Japan ka jing kai ka bakla Hari agak dekat ke bar wong yangi wong pi don ya kata ke jing pensle nau tau bakuan. Bat pi tip ya ki bar. Na kata ke dau ngakwa agani ke por bangan ong fi lada pim dan jing pensle pinum tip ya ki. Kadon kamado kata gini singi bangi di bandon ni ke jing pensle jong mensimu kuat.
Pek de khat bar pun riu om no. Ya kini ki ek eru ngat ho pi sepang kita ki be lamba klai fi. Sepang jong pi. Sepang jong kita ki bala. Don yang mensi khoi ka om no. Kata ka jingpen sle ya ka ba pila pediang no u. Kaya sa api. Pimdan kam shubu no nur un hikai pi. Hari ko ba kata ka jingpen sle jong u ka hikai pi. Sepang ki ek e baro bat ka long ka ba shisha kam long ka balam ler. Te kum tak kum bala hikai pi pinyai sa u. Fi ngak kwa ba pin tuai malaga sngi bo play un ai fi gajing pen sle. Kum gi banget ngak keren fi uchi ya kum to dungeon pen sle gajing. Mani try wal gajing pen sle jong play na gajing pen sle kam dei tang ba pin chulet duai ge breu na pin chulet keren ting jong play na pin chun easy breu bi don ball em kam dei gata. Gajing pen sle ka dei ban ya rap fi gni sngi ba khat do ba pinum sha ya lam bakla. Na gajing pen sle ka dei kan nong hikai gajing em chingi ga bakra. Fin skot ho ye gesur ge jong mensim jong play ka ba day bet ka bom day de de jing pen sle ka no de jing kai bakla ka no de prophecy ge bakla ka no jing itu pa ba bakla fin skot ho de tan ge jing pen sle bat nga sha snus ne ge brio ba ki shu net lot ye ge jing itu lo pa ki net lot rei ki klam tip ye ge ne kum no trai fin itu ye ge jing itu lo pa ba ka day ge ba shisha ka jing thu lu pa ka ba shisha ka ba wan ka jing im jong fi ka de ka ba don ka jing pen sle apo jong ka kam de ka ba pen sarong kam de ka ba pen tiang kam de ka ba pen no men sim fe an re ka de ka ba wan ra singa ba ye ka jing pen sle ka jing im jong fi ka ba fi pa do no ka ba pen ka la do ka jing im jong fi ka ba break lot ye ka jing khu slai ba ka jing jing jar jong fi ka ba pen shai ka dar ka jaka ka ba dum jong fi but ka habau briu aye ga prophecy habau dan jingpen sle ka clear lut iki baro ga jing im jofi namar ka dan ga jingpen sle but piru la da pidan jingpen sle fite bagata ka dan connection fi ka jingpen sle ka badan pi ba ga jingpen sle badan ha briu ba aye ga prophecy ka dan ka click la ne ka ya dan jingede ndrei nda haba ka jing I prophecy kam dan ka jingpen sle but pipi don jingpen sle ndah bu ai kam pen ki e fi sulong normal mem to long kum to be wali kren ben tama wat ngot e ka namar ka no prophecy ka bam don jingpen sle kam de no play defin sa tip ru ya ka jingpen sle ga dong trai bakadon ha ka por ka fi ka ndo kum kita ka jinge tengan sa pen sha ju bi Lord jong ni jingpen sle ndala dep kani ka mut mentar singan pen kut chua ha ka pat ka banwan ngan sa continue ni ka jingpen sle khnang ba pin smooth ho in ka jingpen sle ka jing yam chofi dang ni nei dang ngin tu ai no ang ni ka por kat no ngadap da ka jing sngomu a play be e na maro men sim ko jame ba na mar ka ktien ka jame ka ba me ai shingi ha ka ni ka sngi mangila ye ka ban hikai bat ban sngot ho ye ka jing alam ka jame bat ngada tuai a play Bakini ki priu ki beshash kor gini ki jing hikai. Na duk menta ki sngi ki nom ki klumar, ki nom yamare lemir, ki nom ngej klumar, ki nom ngej rumar rutit, ki nom long ki jingmat. Degi priu ki be iet, ki ktien ki jame, ki degi priu ki benang ban, ito iyong men sim khoj, bat ki benang ban yai, bat men sim khoj jame. Try a play be iet, ki benang ban penjajai ban penjajar, ban snap ki surga jame. But kin yo igi jing baru satan num la igi jing im joki kin nang bani ai bet agalenti igi jing shai igi jabe trying I lot cheme go puram aga kirten go jong chi sumi duai amen but amen to blame ko fi ko bless you